Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro gini gilong ki khubor bam te kasni. Kajat bunriu badang ken mau ya kiriu khrau kari ki bapla la ka jing im de kajat bunriu ka badang ki bat ring min sim. U tirot sing sim ka hima nong klau ya uba kari India bat ka jilla ka ken mau ka deitang ka jing trai shitam kiriu shampang bat ki seng bhalang kumbakran uba Thomas pasa nong yalam ka khnam ha ka jingbo sintiu ya us im tirot sing sim hamadan yoreng hab ha ka sni khlat ba shispa khandai phusnem. Kajat benriu ka rakhi ya kalingkho sngiya ba shispa khandai phusnem ka jingkan mau ya unong yale lait luan. Hagane ka jinyalang uba Thomas pasa unong yalam jongka khun New Trap National Awakening Movement knam ulo ong ba ka jingkan mau ya utirot sing kamde tang ka benta ka jingpendan kam da ki bor sinshar henrei ka deiru na ka jingtrei shitom jo kinong puli kinong hikai bar ki sang bhalang ngin yai ken mau ya u omde balakhon henrei namar ba ka jing im jong u ka yai penslur yangi u im na ka benta ka ri bar u yakhun na kamta ka buram bar ka lat lut la ong uba pasa ha usnam shajar praspa arp khandai ula penmna yakhun persha ya ka British ka we na ki jingele persha ka beningkong e hakathan u tirot sing bar kinong bud jong u kila penya ya ka jinga khun da ka bor jong ka maryang bar ka khubor tenrai wala kimdon ki tiar penyale ki bakerpang henrei ki yakhun da ka minsim tenrai Henry hadin kisnem yakun na yo kem ya u ha usnem shajar praspa lai pulai ba lakit ya u shadhaka ha ka ba ulaklat no ha ka khat nyo trik unaitung ha ka te hi kisnem ka jingklat jong u kam shamla penkut ya ka jingyele Henry kala pelong ya u kum kadak jong ka jingsha akmen bar ka jingyele lait lut ka bla penslur ya ki pateng banwan ya kita kimat ya ikam du turut sing hanrei maksai kini kan ya jam ru kan ketak mat yong ru ya ke ba sakar kam ra abdi bat kemat jura kan maka jela jengin ke APE man kumenta ka sing se ka kumenta sni ka de ka sni ka ba kerpang ingi kum ka jai benru hi borok oi pada kali yang kaseng kumbang jule manusnya manwan ban kemau buram hak sni kerpang jong ikhawat juga jai gure gojongi ha pengiwan syakum kini ke sini ka benta ka bakongsan ba kadai bangin kemau burom bangin penpau ya songu ya kini ikhawat kabar ba kanai mensim ka pateng ka benta pada bad hakano ka lenti pada ngin sandur ya ki spa snem ya ka khasan spa snem ki banwan na ka benta ki longdin ki pateng ki jongi tang ba ngindon lang kata kacik kiri. Kalau buram nga ayat bon sinam. Kalau apa ba kini kisni reu krau. Kisni kemal ikhawat kerja imreu kalau ada tang kisni jong kiseng balang. Bat kat tu kan netri kenhon. Hari kalau ngaba songsi banyo iba kamdon kata ka jing kemau gran dak kerja imreu hi borok kawai. Ki perdok ki persenam ki jongi. Ki babun kam haki yang kisem. Ki babun kam haki yogihan. Hak sino gitaw ngamtip ki kemau na emi kini kesini ki sautun emi ka jing kodor jong ni kesini bat makilang bat mengiru ini ban kemau to kan gawai bang irang yo ban yeng kan ka kendo irang yo ban lit ya ki yogi hat ban tri ki kam ki jang ki jongi tang na kadau ka jing len la di jong kini ki khawat jo ka jai benre kum ka jai benre ngiri ban pelak kapor ban ai kapor ka jongi haka sistem dan iwan lana ngimwan ru kemau buram ya ki khawai ka jong ka jai ko pandai ka cingkermen ya ka jai berdiri ka bar pada ka kongsan dan ka sarkar ahoy nak kumbang yo ini kalian kasangi ngim yo i ba ka sarkar ka khenko ri gini khawai ka jai berdiri lada kalong ka bala ngila ju tho e ka benta sa ka sarkar kalau ada iban sina ya ki mot siren yang jogi khawai ka jai berdiri apa kalau jong sekitar ada ngimjui kata te da kanu no kalenti kaba lesi kaba pelong ini pada bonong ba lesi wat ka sokar jal haru kamda simkhia ba ya kini kisni ki bekerpang ban kumane kapor i ka cai burde ko jongi ho ni ini kaleng ka sarkar ka persyang ban penpu penping
ban develop dia kata jala ka jongi lembaki tenat jengok kai perthai pat kiwi bentang i hadin ketu ka jingjia ka pakti posora ki renovation ki babon ban ka sarkar ka persiang ban wanra ade habakut di nakadang ka jongi kumbangil akren dagi kentin ki basai ba lada mikwa ba ka jala ka jongi kan kiu kan pu kan ping bat kerpang kan long ka ba don ni kita kilan jiada KLP ka di ka kongsan de kilat ho ya kani saka sarkar India ru bat ikermen bar kalian ka sarkar jala ka jongi kan ban susu ya kani ka bentang bat kum gini kisni ai baki mensim jongi kon samla ka jongi ki rang ba ka jongi ki barang don ni kata ka mensim yale nak bentang ki pateng barwan kadang bun kadang purstet hagi donot jongi kon samla ba kinong sesong jonga jai bore Jadi bore pun empat ahla ketu kajing mandatory nam taki nonya kali kamai jengi baki di bendan no ya ka ID ban ho ban display ya katang haki seat haki kali ke jengki. pi katu ka benta ka baka sarkar kala pelong mandatory ki driver ban bu tho ikerteng kali ngambong ka bade ki basne ho ngi perkhat ka security ya ka safety deng teng i ki jingjia menta ki ba life hujai ka pensiri ki nong song kali teng teng di Henry ka ba kongsan bang ong ba lada ka sarkar kamla shu ban kamla ban khang ni ki kali ki bon nabar ban kamai sene kini ki bam don jumut ye bu bang la tho kali ki bam dei registered Meghalaya kini ban sange no kim dei ban yo lek sigi kendong ki chorat ki turus spot kani artli ki bentakan pon montoy kawai kan yada nagi kam sini kabar kan pli kalat yo kam kan pli kalat pada ban kamai ya kitrai muluk pada sorka kamla ban le kata kham ja ya ka baki wi stit gila ni mong bang ngile thamai ngile phala mangi em hasikim gile komta de lada ka sorka kamla ban sim ni ki senjam ki bakam mangol gila ji da kinwan nei sedang soan lagi kedok yo te ka sorka ka sedang napeng te kam dot jumut ye Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.